Kum ka Jingpynkhreh ban Rung Sha ka Aiom Lent haka ngi kynmaw ya ka jingshah shitom ka jingiap bat ka jingmihpat jong Trai Jisu. Ka Parish Rambrai ka Pynlong ya ka Bible Convention ka ba sngi kata haka tarik bat tarik bnai March hajar arpusan. Upadar Jobi Msfs na mawkhlam Parish ude nongialap hakini ki sngi. Ka phangpdeng jong ka jingkren ka long ka jingkylla ka bamut ka pilgrim jong ka jingkyrmen bat ka jingisynei blay bala shim na ka gospel jong Matthias ka lanong ka bapra ka khot iway haduk khatway. Haka sngi blay kata ka tarik lasdang da ka jingkren boats ka mas bakhod haka ba upadar Gilbert Bhoi ubade parish priest ude unong kenyarang ba rengkat ka jingadon lang ki padar sinrop upadar Barnabas Syiem bat padar Alexius Dkhar. Ladon kumba hajar tam ki para benget ki balawan na jan bat na jingai na do ka sngi sat jan bat bungut ki bala yo Jingpynkhreh haka met pat mensim. Haka no pai sngi ladon ka jingmani sakrimen bat ka Jingpynkhreh na ipadar Jobi bat ka tim jong i. Ya kini ka Bible Convention la pelong ka Parish Committee bat ka Rung Sha ka ba job.